Join Indian Air Force kum ki Agniveer. Indian Air Force ka kod application kamtam ye ki kun samla kan tre bat chendang ban room ha kam sipai ka batang saus nem. Ban Nabynta ka selection test si candidates kan sapalong ha banai baar ajar opsan. Tingum tanga kerpan iphi bapin subha ban page ye kan ga video hadu bandakut kanang bapin yo shibun ki jingtip kamtam ha ba ye dei bat kan kam sipai Agniveer. My friends, kidon shibun kijing batay lene ki instruction regarding this recruitment. Reyamata ngan batay tang ki bakham kongsan iba pidey bantip. My friends, ka video kala ban khamjrong handre nga karpan bapin page bat sngap maha hadu bandakut shua bapin apply. Katokan ne ki months ki ba ngan pensengaw shupi kilong. Number of vacancies, educational qualifications, salary, exam dates, age limit, and the height. So mentangin ya page benia ya kini kiman kebenkong number of vacancies. The Indian Air Force the Clembentip lane line ya kini number of vacancies kibatikna reikat kum ke khubor belayo lum laong bakidon hadu arpo jartami ki vacancies kermen pensium ya kani ke kebuksiar. Ke number ke baar shupang ke salaries lane ke tulom ki Agniveer ki balai syajet ha ke Indian Air Force kinyo ya ketulop ke balai Hajar shibnai bat kandon ru ke jingpen kiu ya ketulop haman lausnem shu pinyo kiwi kijing ai lene kijing siu kum ration kijain jagasa by late by one nangta risk and hardship allowance dress and travel allowance yakini kijing ai lene kijing siu in bha katkum ka government rule lene kendon ngin ye pe chu shupang ka jing siu ye ki tulom ha kandon ha ki saus nem kasnem ka ban kong pinyo ye ki tulop ka bade life ho hajar hakti lane inhan pinyo 70% lane hinyo 4% mat pinhap ru ban aisha ka contribution ka badon arjai kata contribution to Agniveer Corpus Fund ka bade life 4% kishim nang taga contribution to corpus fund by balasiu da way Agniveer. Hagasnem ka banukong life hajar pinyo katulop arpoi hajar hakti kandai hajar kaway ka contribution. Hagasnem ka baar life hajar pinyo katulop apply hajar sispa pinyo akti kandai hajar kandai spa kaway ka contribution. Hagasnem ka balai pinyo life hajar san spa katulop arpsan hajar san spa san po hakti chipo hajar kandai spa san po kawai ka contribution at hagasnem ka bakadu kata hagasnem ka basau pinyo sau po hajar hakti lane enhance pinyo arpapra hajar kawai ka contribution pinhaban ai lane kinshim khatar hajar ban ladangi plus lang ia kini ki contribution boro atli kan poi kipsa kabakot hadu shpolak jangka AA. Kembali kendai ka educational qualification kekerdan pule bantep ia ki Agniveer kebengong kebala pendep ia ka 10 plus 2 lani kelas 12 haga science stream kuntub ia ka subjek kum ka mathematics physics ban English haga ba ka percentage kendai san 4% lani kebala pendep ia ka licenem haga engineering course kum ka electrical mechanical bat kiwi kila ban apply kabaar kiwi ki stream ru kila ban apply kum ki art streams kata kibala pendep ia ka 10 plus 2 harangkat ka 4% ka max bat 4% ha ka subject English nailat ru ia ki candidates kibade ki science streams kila ru banto ia ki exams ki jongki ha ki subject ki bomde ki science subject ban le ya kata kandon ka option banjit ha kapor ba pipendap ya application form basau kande ka age limit lane ka karta tap kam kande ye gitu ki balakha hapdeng ka laitrik ubnai Julai arja sau ban laitrik January arja pra de ginu ki candidates ki bakha hapdeng kite ki tarik ki bangal de ban pensngau ki laban apply na ka benta ka Agniveer kebasan kande shopang ka height lane ka jingjrong kin pediang nadu ka
Chispa san puar point san centimeter sejrong kata kabade ye ki males candidate ndai Nabynta ki female lani ki kentei kin pediang ya bakadu hangne kande ka dates of exam lani ka tarik banto ya ki exam kande nadu ka khat pratrik ubnai October jasau shakhaman but ya ki jingtip ki ba khambania insa pentip khamhadin tilakarpat ya ki candidates ki apply Nabynta ka Agniveer ki bikin sobha ban pli ya observe website jong ka Indian Air Force manla kapor khnang ba phinyo ki jingtip ki ba thmai ti amanta tangkum ni ngan pon kunno kermen philayo jingtip na kani ka video go jonga balada phidang thmai ha ka channel go jonga kerpat rit ba phin sobha ban ya join bat kumjuru ba phin ya share like khamtame ban nyon yu subscribe button kum kana phin kershan yanga Nabynta ki jingpentip ki ba thmai khublei shibun Nabynta ka application forms phya ban shule da ka online mode bat katarik bapin hab ban register lani banle ya ka online application kandei nadu ka pratrik ubnai July arjarap saw hadu ap pratrik ubnai July arjarap saw gini ki tarik kiba ya ban pendam ya ka application form shushu Nabynta ka online application subha ban link lani klik ha ka link ka bangan sabu hapo ka description box ke jonga